Yang skam haki kula jong Chris utrai lakring yang asha uda jing diet klem wai. Ya kena ke jing wai la tho da Rusel Carter wala ulalong ukristan da ke jing sngot ho ka jong u ya ka bor jong ke jing kular jong ka ktin ke jong lai ka dai tar hadu baula yo ya ke jing pang klong snap Rusel Carter ulalong unong hikai ba pau nam jong ka wei ke jaka pulis pai baru samla pule batpit bah ubat bit bah ha ke jing puli ubalalai ban long unong hikai bat coach ubajam nangta ulapan lut kato kanisnen gum unong syakri hagabalang Methodist balapan gentang hadin kata ulalai syaka school doctor ulapan lut ya kisnem bakadu jong gajing tre jubu gum u doctor jong gajing ko jingkhian Rusel ulalong unong tem barunong tho jingwai haga snem syajal praspa aprapundu ulapan wandur lang ya ka Song of Perfect Love with John Sweeney syajal praspa lapunyau adu syajal praspa knai punai ulat tho ya kasu jingwai nagabenta ke jingwai ba i kumka be bulalan bad feel minau kani ka ko jingwai ka gantup je jingwai pa pau nam jong karten yang scam hakikular wala ukarten ulalong ubalakam Kristan ha ka babun na jing im jogu dai hadu ka jing ha ka jing pangklong snam jong u ba ulas dang ban sngotu ya ka jing shisha bat ya ka bor jong ka jing kular jong ka bai ban hagarta ka balai pusnem ka ko je khia jong u kala dan ha ka jing bat ki doktor ki lapun bena bakim la shu na ka benta jong u urusel ha ka ta ka por ulap hai si ulai ban yo jing ya rap bat ban pen khia ula dem krup bat ula kular balara ulai un pen khia lanai pen khia dai un jit ya ulai ban sakri ka jing im jong u kala long ka bakhadu bat junam ka bala pen kentang pura ha ka jing sakri ya ulai denadu kata ka klip mat bagaktin ulai balat ho kalong ka ba im ha ukarta ulas dang ban yeng halor gi jing kular jong ka jing pen khia daga bakuk jing ban ngai wala kumno ru ka jing long met jong u wala usngau kumno ru hakikatu kan di benai ki bahadin ka bor jong u kalawan biang bat ulayo ko baru klong snam jong u ula ko pura ukartan daga jing ai ublai ula im sasau huk nai snem ka jing im ka bakoj bakhia ka jing wai ba ukartan ulat ho katu kan di snem swa ba ka kam ba pen ko jong u kan long ka bakham palat ban yi ki kentin bat ki jing wai ha ka jing wai yang skam hakikular kala long ka benta ka bakop san jong ka jing im jong u pala ong ba ka jing wai kala ai jing kermen ya ki babon wat hadu kini kesu bamta Haki kula ki ban om duot lo haba eryong batching tiki ai kerhu dagak tiek ba em mubleng at job baro yang skam haki kula jong utra haba ka eryong jong ka jing athalong kawan ban sho ha ka jing em ka jong Henry habang ijet ban ha ka jing kular ki jong oblai kalong kum ka chakare ha ka bang ilaban yang scam ban om dan bala ban pen khi yang nang kong kisiem kala nang ka ba pra ka khat ka ba san pen riu ya ro yau trai ubala ai ka jing su khange ubala bat scam ya ki kular ki jong hatu pije ne ban yang scam ha ki jing kular ki jong oblai